Traikan ranyanga doshe Akane kapirthei jing im jong along leno klem mami ablay tupin ihanga kilat kilinti tang yami bangan syakri nganom syaktin nganom kinrandin wala kalinti kalong kabakin nganom syaktin nganom kinrandin traikan rayanga doshe tupelayanga na kinigijeng thala ay bol ko trayanga banyay ni hami syadu bang jukun tu yalam mensim baku jing jing jorukin yaiwan jing jing jarukin yaiban bun singas ngoban kelon trayang itu yalam trayay bol nganom syakting bangan yay neskem hami nganom syakting nganom kinrandin wala kalinti kalong kabakin nganom syakting nganom kinrandin traikan rayanga doshe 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 kamu tak belum beli aman. Ini pendam bagi jumpai. Au beli kupal cingi bahap neng. Nyinggo ngidam ngiaro ban pendan buram mi ka kerteng ka beim ka bakut ka bakrau tam ka jongmi. Bat kumjuru
ngi aingu kat pang ba malapan la ngi bangin dan hakani ke yeng bakentang panya yo ya ka jingya liu jungbot ban yo ikata ke jingya selok ya ki jing bam bakenjam sim trai ba ba ngi aingu kat pang ru hakani ke por ba malapan la ngi bangin yo ikin benda ke si ke theological sunday tu de yarap ya Islam trikam ke badon hang te mau klot bayarap na du kinong hikai ki staff pat kitu kinong sa hikai kindayo e ka jing penkup bor na mi haki ai baro pat kumjuru ngiwan ra ru hakini ka por hikini ki jing ai ki barit tam ki jungi haba inu jor bat ki jing ai ki bakrau tam ki jungi trai pediang iki haba ka balang ka thumu ban pen don kam ya ka sikinu kinu pen kentang iki bakala ban penya saprang iki kam jungi pen long ru ingi om tang bangsu bangin ai ki jing bot jing perkhat jungi ya la ke min sem hakik sang ti blai jong mi bamela ban penya ye ke jing im jungi halak singi kumju ru ngi doi kerpang na mata usakri jong mi uban sependan buram ye mi daga ba sami ka khubor ke jong mi yarap yu ablai ulong tang ubarit tam rei daga jing yarap jong mi mel penla yu bun yo ikita ki benta ki baula ban pensami kita ki khubor ki bala ban tei ki mesim jungi na bai kini baru ngi pan ha keteng ka betiang ka bedon botam jong Jesus Christ amen. Tu blame stand kurku yang nang sementa jong ne kopor iba lance towel melim umlong ible lam aku polis tang badwai kumjur iba banti por mar banyang iba ayat kucing rwai hakane kopor dia hakane ka klemat par ngenia poi skui ka benta kata kalau yo sono khobor nak ketien ka jong ublei bat kum ka balang ni sokmeng lap ni apeng jungi ya i Reverend DS Roy Mukti ibala juwan teng ke por ke bakham menswa bat ni sokmen hakani ka por panglaban i biang sesien ya i pastor ibadan bat ni bat ni ke benta ka bakhra ben iPad ya ka jingkren naga ketien ka jong oblei di pastor DS Roy Mukti ilong wen ke pastor rangba jongka riboy sinat at manta ibat ya kan ko pos kum way na ginongkit kam kum u executive secretary jongkari boy sinat di kan ko boy piaso high pastor paringi kermen scam bau blay un kurku liman ka banta ka bakra men sa pring jogi ka bolong ka jing kren na ketien ka jong oblay kumen ka sing ka kerpang ka bolong ka theological sunday di shoy pasan shim ni ka banta ka jong i ngina bani sam ya ruai jing ruai penerhemen sim haka jelam jong ki kun samlan jo ka balang ka jong i yang lang ani kapor. Siap ngin yo soi ke jislok ni pastor. Ini pen krek do no jingi ni ruai ni ro. Ya ke kerteng ko jong o. Pen krau yu Jisu Kristus utrai. Pi baro jiunom do. Ki angel neng bat ki ro ko. Tu burom e ya o. Ke jing ruai ke pesan spa nyo fuwe. Jisu Kristus utrai pi baro junom do ki angel neng bat ki riu kun kuburom ya ki angel neng bat ki riu kun
hap tangen kimar terbaroru tu dem haku majong utrai tu burom ya tu dem haku majong utrai tu burom ya ki prophet ki badang yoi kakmat utrai klem do tu tem doi tara haboneng ban buron ya tu tem doi tara haboneng ban buron ya baroki bareng mensim hapo kaboneng ru tunget tuko ngubatu dem ban burom ya tunget tuko ngubatu dem ban tamet pagkabasal di baroki bareng mensim hapo kaboneng ru tunget tuko ngubatu dem ban burom ya tunget tuko Ini kajing ruai ke pesan sepaan rupa kundai. You blay long kaburam ki kambulale lukun ulapa ba yangi uite uai la kajing em kakuna bansil kakir dop neng uple bakin rong kibril tu ya ro ya utrai snap pertei ba ukren tu ya ro ya utrai piki ben riu shat kemen tuan da ujisu ukun sha ukpa ai buram ya ubu lale kampela tam kau beningkong you blay long kaburam ki kambulale lukun u lapa ba yangi u it u ai la kajing em kakuna bansil kakir dop neng uple bakin rong kibre tu ya ro ya utrai ngap pertei ba ukren tu ya ro ya utrai piki ben riu shat kemen tuan da uji
เป็นลองจิงซิวสปาจานายจิงเอ็มหากีบางเงนอุกุลารบันอายน้องปอนอุบักคราวตำบาวันดางเงสเข็มกาจิงมาบาดจิงสุขหูจิสุอนเชมตัวยาโรยาอุตรายสงับเปิดเทยบาอุเกรนตัวยาโรยาอุตรายพี่กี่เป็นเรียวชาดกแมนตัววันดาอุจิสุอุคนชาอุกปาไอบุรมยาอุบุลาเลกัมเพลากีกัมกีบักคราวอุลาเลหาเปิดเทยดาอูรูฮาโดโนจิงกแมนกายายชเลเห็นเรกันสลองจิงเพลาคำปาลานออนดายาอูจิสุนินโยอีมารคมาตัวยาโรยาอุตรายสับเปิดเทยบาอุเกรนตัวยาโรยาอุตรายพี่กี่เป็นเรียวชาดกแมนตัววันดาอุจิสุอุคนชาอุกปาไอบุรมยาอุบุลาเลกัมเพลตุยเป็นเฮรกจิงยาโรชาอุตัวยาโรยาอุตรายสงับเปิดเทยบาอุเกรนตัวยาโรยาอุตรายพี่กี่เป็นเรียวชาดกแมนตัววันดาอุจิสุอุคนชาอุกปาไอบุรมยาอุบุลาเลกัมเพลาน้ำตาพรมเลยอาเมน Ini pendam kecing doai. Dah kemen siam, kabak kemen, pada kedok not kebas ngongo, ngiwan hajan jomai aplay bihen. Ban pen pau ya kejing ngongo kejongi ya me. Namar kejing kerku bat kejing alam kejong me, ya kejing em kejongi. Ngitwai aplay bihen. Bamini snai bandem jengok nak kat ke jing snai ke jong me halor ki shakri ki jong me ki badam ki bashakri ki bapendan buram ya ka kerteng ke jong me lembak ni kapor dam jengok ru ya lau jong shakri jong me ubadan banya tei banya slok lembak ke tien ke jong mi hak ni kapor sha baki ei ki paro able bi ei Kinda long lang ba ka jing alam bat ka jing pensyad bor ka bor ka jong mensim ba ko jong me bala da long da ka man ka jong me ablay bi e isnay ya ka ban penrit yo shakri jong me lang ba jong ka bor kanang ba ka buram blay jong me kan man kraw hapadeng jong ilang baro padang ya ka bangu jong imap ikipop kirengkang ki jing palat jong ikibabon lang ba ka kreng try no penem jong uji su Christ Ngingong idam ipan ni kerpat kini paro. Amen.
Pastor bayalam ya ke jing syekri ke jongi hakane ke nok paisngi kita men besan jong ke balang ki badon ringkat batngi i pastor ki weipan ki badon ringkat hakane ke por ki rong ba balang ki long kme ki long kpa ki parlok samla bat ki hep ki baret kumjo ngashim ya kene ka kabu ban ai khublei et ya phi pa ro ha ka kirteng ke bem ka bathiang bar ke ban bor utrai bat nong penem jongi uji Yesus Christ nga aingo ya ublei uba pinla ya nga bangan pediang ya kene ka benta ka bala bin shat halor jonga Bad bangan shim ya ke benta ban ya tei ban ya slok ban ai ya ke kubor ke ktin ke jong blai ha ke ne ke klip mat ke bamenta ublai ula ri ula sumar ula penla ya nga ban shim ya ke ne ke benta to ya ke ne ke tayo baro shiteo ngadon ha pedeng ke jingbom klain Henry nga aingo yo blai ubala Bat skam ya ka jingem ka jonga baru penio ya kini ka por ka bakordar ka jingkublei ka bakirpang ka long ya ka balang ka basasisen ka balakan mau ya ka kirteng ka jonga bat ka balakot snubha ru ya nga bangin ya syakri lang ya ublei lingba jong ka ne ka no paiski ublei nang kirkhu ya la ka jong ka balang kanang san kanang roy kanang kinjo syaka jingdap renyang utrai jongi uji Sukrist ublei undakirku yanga yang hilang baro lengba jong ngane kapor kublei shibun pastor nagam taki kintin jing priang snobha jong pianga bat kumju ru nagam ta ke jing penitho ke jong pi syapang jonga Ban ngasong kumen kumbala ong dip store bakane kadei kamdei syu kasien ka beningkong bangan yadon benta bat kabalang ngasong kumen basa chisien ngiyo yakni ka por ban syakilang yo blai ban ra ya ka buram ka jong ublai kham shaneng kane kadei ka theological Sunday ka bengidon bat kadei padde kasien ka beningkong Nagamenta jonga bangan ya tengen ya slok bangan wanro ya ka kubor jangga theological Sunday hapdeng jongi bat ke ei ka bo blei udon ban pinken mau nagamenta jongi lang paro ngasngol tho baki jingmut jing prakhat jong ki babon ki balang hapo jong ka KGP assembly ngi penlet bet hagri gesngi nagamenta ka jingduai ka bakirpang Nagamenta ke theological college ke jongi ke badan hapo hangte ha moklot mut banong ngi penle jingmot ban kirshan dah ha ki jing duai nagamenta ki jing trekam bat ki jing yai shaprang jongka Ndreke ei ka banga kwa bangin ya pai bat nga ke ne ka no pai sngi kalong ka kubor ayupan ka bau belai udon ban pinsngo hanga bat hangi Kiba don kam man kirshan ya ka theological college but kiba don ru ka jingya day bat ublai kata ka de ka benta ka bangin ya pai bat ngin ya tay ngin slok hakni ka ski namar kata ngalabu ya ka wei ka phang ban ya slok hap deng jongi bat kata kalong ka jingwat yo blai ka jingwat yo blai ngalapin shonung rim yakene ka Jesus lok ka jonga na ka gospel ka jong honest ka gospel ka jong honest ka lenong ka bakat ar ngin shim ya ka ka passage par way hendre ngin kample jingmot ya ka khat ka ba ar puwe ka gospel ka jong honest ka bakat ar ka lenong khat ka ba ar puwe ka ong ngin ya pule ya ka kten ka jong blai Kine
kilayawan namar kata hau Philip. Ubana Bethsaida ha Galilaya. Bat kilaya kirpat yau kidaong. Ko kenran. Ngiyakwa banyo i yau Jisu. Ko kenran. Ngiyakwa banyo i yau Jisu. Ka jing yo i yau Jisu. Ka jing wat yau blai. Hang no udon blai. Bat gumno ngin syam yau blai. Om dan uweiru u Kristan neka Kristan kibahun. Baka jinglong Kristan jongi kan syukut no kalem ka jing syam bat ublai ha ka jing em. Amla banlen ha ka perthai Kristan ka bangidon menta ha kini gisngi. Ngiyo i dalaki jong ki kmat, ngiyo sngow dalaki jong ki skor, ngi sngow tho dalaki jong ki jing sngow tho. Bangi don hapdeng ki sngi jong ka jing ki yaksar ka bajur. Banwat hangno don ublai. Banwat hangno don ka jing penem. Banwat hangno don ka jing ram. Banwat hangno don blai bashisha. Ngiem hakis ngi kibakum kita. Ban syam yau ne ublay ubayem ban yomat ya ka jing penem ban syam ya ka jaka ka berhem. Oh ngia formulit ya ki idea beper. Ngia shna kilat kilenti ki approach kumno nginyo ban ya syam ban ublay ban yo i ublay. But ban syam ya ka jing penem. Lane ka jaka hakaba ka jingrem kadon. Don na pedeng jong kini. Kiba wat blay kiba yo i bat kiba la syam yo blay. Andai don tang kendian. Kiba mat yo blay kiba experience yo blay. Haka jingem ka jong ki haka jingwat yo blay. Ka theological Sunday ka bangi don lok biye ka kren bet shang ka theology. Ngin yakren hakene kasni kamdei kata ka jingkhot banlit pule sha ka jinglong pastor lane ka jinglet pule theology. Kamdei katang kata ka bangiong bangine perkhat ngin pelet jingmot ngin kam serious hakaba Christian ia ka theological college. Henry ngin kam pelet jingmot lok bihe. Baka theology kamdei ka jingpule sha pangublai. Hanga shimet ka theology kamdei ka jing pulish pangublay. Mangangaday tang ujing tao ubarit jong ublay. Kumno manga da ubriw ubariw nong ujing tao jong ublay. Ngala ban study lot syapang une ublay wala tao yanga. Kabumla long. Henry ublay upli yakalat. Yanga ujing tao jong ban ya syam, ban ya kendo, ban mat, ban experience ya ublay ha ka jingem ka jongi. Bat ka dikata ken ka theology. Ublay ukwa yanga bat yangi. Bahaka jingwat ka jongi ya ublay. Day tang bangin yu i, day tang bangi kwa ban yu i ya ka jingrem ban syam ya ka jingrem. Andre ban mat ya ka experience. Kani ka teks ka bangalapin pule, ka penkin mau yangi, ya ka jingwan jong ki Greek siyaw Philip. But, da ka jing tumo, ban pens ngaw hau, ya ka jingkwa jong ki ban yo i, ya u Jisu. Kiwan siyaw Philip, pen pau ya ka jing sngaw jong ki, lane pens ngaw hau Philip, baki kwa ban yo i, yau Jisu. Ngiken mau kilok biet kane kadei tang haden kato kadnes ngi nakabala pinsle yau Jisu habetnia. Bat kadei ro haden kato kadnes ngi nakabau Jisu ule drong sa Jerusalem kumusiem. Haden kato kadnes ngi nakine
kala jia kane ka jingcha kala don ka jing khawai niam kala don ka jing khawai niam bat hangta kila don ru ki grek kilok biik kane ka di kapor kabala benan nambha shbang Jesus Christ kadon ka webs ka bashir kai ba shbang Jesus layos ngau bo tau Jesus u bala ban le yaki kamba u Jesus u ba pin khia yaki ba pang u Jesus u bala ban pin yat yaki ba ko pin pet yaki ba matla pin emwat yaki ba yap layos ngau shabang utau Jesus bawat ki bor jong kamariang ki pendam yalade bat ki pen kongo yalade hau ki eryong ki jingat phalo jong ke duriau ha ki jingkran ki jong Jesus ki pendam yalade ki lalong jai jai namar ba kala don ka jing benanam kata syapang une ujisu ka jingkli ka wawan hakine ki grek kalong we une ujisu uei uta ubriu ubakat uta kilok biek nginom sngo pala bakine ki grek ki dei ki briu ki badan ka jing start ka jing syampang haki ei ki baro kilong philosophical kita pensiongnya, kita ti jeleu. Henry kabasngau si ikalong namar baki ti jeleu wad haka jing mane belai jong kiru ki mane shibun ki belai. Balaringi pet ya ka record ke jong ulokas haka kitab ki kam ki abstol kat nyo arpulai. Upol ukren. Ki syakri ya belai. Ha ublay ubom itu shibon kiblay ki syakri tangba kimtip uei ublay ubashisha kilek ki mane kilek ya kanyam karukom henry kimpat syam yau tau ublay ubashisha namar kida pensiongnya pensionurim bauno uta ublay ubayahap bat kajing pensiongnya ude ublay ubashisha habaki yosngau ya ka kubor syapang Jesus baule kat kita ki ki kam ki ba crow kila sngau dei uta te ula dei ublei ula sngau kop wala da kim pediang bau dei ublei ro ngin ya wat hey uta ublei ngin ya wat ngin ya pek uta Jesus ubakumno badai na kata katau kini ki Greek ki bayadon ha kata ke jingkhwai niam makata kapor kiwan Xiao Philip ia kaban kirpan baki niu i ya ujisu ki kwa banyu i ujisu namar ka jing benanam syapang jo namar ki kam ki bakrau ki bolale ha ka ministry ke jo ke jingkli kalong kilok biye jonga hato ki Greek kile yo ine em yo jisu kilawan Xiao Philip ki ongi kwa ban yo i yo jisu hato kile yo ine em yo jisu para bengi biye jonga ka jingkwa jong ki Greek ban yo i yo jisu le se kalong ka jingkwa ka badai kajing kwa kabadan buram ban kwa badiu iyo jisu kadai kajing kwa basyong blay Henry la dengi pet ya ka teks baro kaway kini ki Greek ki bakwa banyu iyo jisu hadu kabakut jong ka passage ngiklem yu i baki yo ya kalat ban ya kendu iyo jisu Mshimla thọ mshimla pinishin na bau jisu le yakendo yaki la ne ba maki kin wan ba de kendo yo jisu ka dau ka long lok bi het ka jingkwa wat la ka long ka badhei shisha henry ka approach bat ka motive jongki ka long ka babakla
Ki kwa ban wat ya ublay. Henry kata kalenti kerkom wat blay kalabaka. Ki kwa ban syam ya ublay. Henry kata ka jingmut jing berkat kabadan ki syapang ublay kalabakla. Kadai kan ne kaba penlong yaki baki nom yo ban ya syam badu jisu. Ngin ya pet lai teli ki badai ki approach bat ki motif jong kini ki Greek ki bakwa baniwi yau Jisu ka baningkong la dengi pet ya ka teks ka bangina pule ngiyu ki kwa banyu yau Jisu lengba ki brio kine ki kwa banyu yau Jisu lengba ki brio kine ki Greek ki bedan lang ta ka jingkwai niam ku mga laong kim syam la kintur shu Jisu haba kwa ban yu yau Jisu wala da bun briu ya kentur lem ken usa kayos namar bakwa ban yu yau Jisu ya persyang ban kentur hapdeng kejumun peba belen Henry uso tho la da kentur si ya kentur nempoi si namar ya la de long balengkot Henry namar ka jingkwa ban yu yau Jisu utau ya kalat kelenti ukiu halor jong dieng balai ki Greek ki badai ki briu ki start ki shampang ki pro jebeng kim shamla kintur shu Jisu pen pau baki kwa ban yu yau Jisu Henry kim shamla wan shu Jisu Henry kine ong ka Bible ong ka teks ki layawan namar kata hau Philip Haka jaka ban lek show blay, lek show brio. Kwa ya ka direction brio. Kwa ya ka jing kedau brio. Kwa lengba ka jing batai brio. Ni lek shagi brio. Ban ya thu hangno don ka jing ram. Lek shagi brio. Ban syam hangno don ka jing penem. Kine ki Greek ki ba pensiong niya barobor haka jing im jongki. Ki fail ya ka jing pensiong niya hakne ka kenti ladingi peit na kene ka teks ni kumba ki kamshan niya haka bor jingla ban influence brio ne haka jingla jong ki brio ban ya kedau lentilem ke ka badai don shibun ki para banget bet hagi ni gisni ki ba kwa ban ya shem yo blai Henry ngi wat ya ublay lengba ki approach ki baba kelas ngubah map yang ha don shibun ki ba snoutu bakla ba ya ublay la ban syam tang hakanu re kanu ke jaka tang hakanu re kanu ke jeli kilok biet ublay umdan tang hakanu kanu ka particular balang ublay umdan tang hakano ka particular place ka jaka ka bakirpang ublay jongi ka way na ka jinglong ka jongblay kalong uday omnipresent niong ublay ubadap haki jaka baro udon hangne hasenda jongi uyaj batngi upet yangi haki klimat baro hangne haying mane ublay udon Haplau yang mana ublay udon hagade ka klip mat lada don ki bahayeng bahasam jungi ki badan hayeng hasam ublay udon bat kiru lada day ban ya syam bat ublay hang ne ngila ban ya syam lok bi kajing syam min syam kajing ram bat kajing penem kam day hang no kadai hapdeng jonga bat ublay jonga Kajing ram bat kajing penem kam day hang no kadai hagadono jonga kumno ngawat yo blay ujonga ngila ban experience yo blay haying jongi ngila ban experience yo kat bangidang ya syakri yo hagene gano phaisgi hagne haying mane ngila ban experience yo blay jongi lok bi he wat leng baki kam ki jam ki bangi trengi kita ne ki jing syam ki jing mat jong ki jing im bangi kendo ngila ban experience ya ublay ujongi lada ngila wat ya ublay da ka dono baro
Jeremiah hakalan nong kabar kundai dekat kabakat lai wong bat pin yawat yanga bat pin shem yanga haba pin yawat yanga daga donut baro kabar kajing bakla approach jong kini ki Greek kalong ki kwa banyo i yau Jisu leng baki briu ki baki jet don kajing jet briu don kajing mon briu kini ki Greek kile perkan kumno la ban lek syau Jisu da kalenti ke besuk kumno badon manore mano ki mediator ki ban wan hapdeng ki ba pinya syam pedi kendo ye ki badu Jisu bat kis ngau tho na pedeng ki senran jong Jisu don uwe u senran u bakirteng u philip naga teks ke jongi kaya tho balaiba Yohanes udah kedau ha ya ka shnong ke jong Philip laya tho ba une usenran udai na Bethsaida ka Bethsaida ka dei ka shnong ka berit ka badan ha iba kendong jong ka syapang syate lamingi jong ka duriau Galilea Badha kane ka shnong Bethsaida ka jingdon jong ki Greek kala nang bun. Bat ki Greek bat ki Jew ki badon hangta kala kham yesung tunat ka jingedei. Bat namar ba une u Philip u wan na ka shnong ka bakum kata ki jet. Ki jet ya u Philip une un ngap yang ni une un kam favor yang ni banyarap yang ni ban pinisyam yau Jesus Christ ki jet ye ki breu ban poi syakata ka jaka ka bakitmu ban poi ki don ki para bangit biye jongi ki basngau thu bakla ban ong ba une ne utai Kila ban penyo hangaya ka jingrham min siem. Dan ke basngau tho. Badon manore mano. Lane tang ino manore mano. Kibala ban penyo hanga. Ya ka jing penim ka basisha. Ngim kwa ban transform yalade ban experience yau Jisu. Ngishu kwa ban yai da ka shortcut ban ya shem yau Jisu. Don Shibon kibom trek ban transform yalade ban experience yau Jisu kenang ban yo ya ke experience handringi kwa ban ya shortcut syah ka jaka ban ya syambat Jisu om dan mano kibala ban ra yangi kilok baik syah ka jaka ka bau belai udan naka jing syam ka jonga shimet nganut ban ong dei tang mangi shimet Kibala ban ra yangi syaka jaka ka bodon blai lada mangan alade ngala raikot bangade ben syam badu blai ngala jet ya kalenti ka bau blai ukwa yang aban yai ngala ino ya kai kibalong prisya ya kaman ka jong blai ngamdon kam yano ru ya ka bor ka bakam kerpang ban ra yang aban ya syam badu blai Om dan mano kibala ban ra yangi syaka jaga jong kajing penim. Onom dan mano kiban penram yangi. Dei manga bat mangi shimet. Haka jing syam jongi bat ublai. Kiban penram yala de. Upol ujet ya ujisu. Habo plasya ki Filipi lai pra. Hoot shishaken. Bat nganyau ya ki ei baro bagi long ka jingdo nagamenta ka jingba kortam ka jingtip ya u Christ Jisu ubau trai jonga ngala kendo nagamenta jongu ngala duno ya ki ei baro bat nganyau senrum ya ki kenang bangan yo yau Christ. Lada manga bat mangi lok biek. Ngilala ban shim ya kani ka sinjam ka ba shim ka jing shim min sim ka jong pol.
Mangabat mapi hangne minta ngila ban mat ya ka jingrem jong min siam. Hanne minta hagini ka kalimat ngin yoi ya ka jingpenim ka jong ublay. Omdan ka wipat ka jingpenim. Henry tang kata ken ka bawan na ublay ujong. Ka balay ka mutip ka jongki ka long ki kwa ban yoi yau Jisu. Habalabna kanam u Jisu badiki ke baro ki bolale ki kwa banyo i ulong ubakumno utau preo. Banyo ya ka glance half a glance. Supait liak banyo idur. Ulong bakumno ubajrong ubalengkat ubasngat bareko ubayong ubale uba iriu belai ne ubalong pait ba. Kwa banyo i kumno uta. Daya persyang ban syuyo i lahun. Kani kadai kajing terang ke benekong jongki kajing temu ke bakmat jongki. Kam day baki kwa ban experience lane ban kendo marmet badu Jisu. Henry ki kwa ban yu i yu Jisu. Ki kwa ban yu i yu Jisu. U Jisu ubayo i ya kata kajingmut jiperkat kabadon haki uliyo i lupa ya kata ke motif jongki le ayu bani kendo ya ki briu ki bakum kita basyukwa yu i ti ndai te bakwa bani kendo marmet ndai te bakwa bani experience uta ubadon bor kata ban le iki kamba ulong kumno bangani isyam magajing im jonga ladangi pet ya ka teks ka jongi. Habaki Greek ki wan show Philip. U Philip umnut ban lek direct show Jisu. U lek shwa show Andrew. Ya tho. Kini ki Greek ti me. Ki kwa ban ye kendo yu Jisu jongi. Lek kumno. Kiliakan arngot angta. Mlong. Ngin la shimrai syai mangi. Ya ngin le ya tho ya kata show Jisu. Bad baro arngot. U Philip badu Andrew. Kilai lek show Jisu. Bat ka teks jongi ka ong bakile tu hau Jisu ya kata. Bat ladengi pule ka teks jongi ter syane syakmat kilok biye ka bapla ka long bau Jisu klemong ye. U klema ya ka jubab ka basyai. U klemong ngan ye kendo nem. U klemong Henry haba kile tu hau U Jisu ula ong haki kata kapor kalajia baon pendon buram yaukon ubreu bat nang ta ter ladengi pule ki khot ki babot ngin yo i ba ikren syapang i sembai keu i batep no haka kendo Shu perkat ya ka jingkeli lane ka jingkwa jung ki Greek bat kar kom ya tho lane ka jing ong jung Jisu kam don jing dei eruem. Re ka bau Jisu yo i kalong om dei ka ne ka ba yu i tang ka ren yang ban tip une ude ublai ka ba kordor. Mdei kata ka ba kordor. Henry ka jing syam yo Jisu, ka jing mat yo Jisu, ka jing yo i, ka no Jisu, ula sya alor ka ding pena, ula yap ban suspa yaki breu, yap ban penim yaki weipat. Kata ka experience ken ka bakordor. Om dei ban itu ya ka durkmat. Henry ka ba don kam ka dei ka jing tibha, u ei ne Jisu bersyapo. Balai bau ne Jisu uan ne ke ka kam jungu balai ule ka ne ke ka bau la ban le ngin yo i ken ya ka ka mission jong Jisu bau dan na ka benta ka jong ni kilok bi jonga ka ba so si ka long bakini ki Greek ki ba kwa ban yo i blai lane ki ba kwa ban yo i yo Jisu kim sham la yo ban ikendo namar ka jing baklah jong ka motem la bandon shibun na pedeng jongi ru ki bakwa ban ye syamblai ha ka jingem ka jongi henry ka dei tang ka jing kwa
Ublay yui oba ki shukwa tem lele i shwa. Kidang wat shwa kin yak sa shwa. Upal uang bakadaw buhun bando ya ki but ujit ya ujisu hakad khat ka beshipo lai Philippi uang bangan yo itu ya u ngan yo itu yo bantip khamba yo banang ta shushu uang bad ya ka bor ka jing mi pat jungu bad ya ki jing slok ka jing sha jungu upal ukwa ban sngo tho na dong shadong yo jisu ya ka bari ka jong jisu ya ka jing ba ka jong jisu ya ka jing ai badap biang jungu na ka benta ka jing im ka jungu kata ken ka di benlong ya ka baki ni ki grek ki misno ngila bandan ha ka balang ngila ban kit ban ba ngila ban lelut ya ki kambala shanya ha ka balang lada ka thong jongi ka jingdon ha ka balang ka long tang kumne kumangilong kamdon jingmut lok bi he lada ngimdon ka thong ban experience yo jisu ha ka jingim jongi ka balang katno kandap da ka jingmen lada yo i bagi kon jong ka balang ki long ki kon ki bawat yo belai ban experience yo ha ka jingim jongi kat no kinong sharai bi jongi kin dap ta ka jingkmen kin so shnan ya kalawei jong ka balang ban yo i baki kon jong ublai po jong ka balang ki long ki bala dap to min sim jong ublai bat ki ba sha ha ka jingi kai ka jong ka thong jong a ban jongi ka long ban experience yo ublai ha ka ne ka jingem ka jingkli ka long ki lok bi he kum no ngin le bangin mahat ya ublay om tang ban yo iyo hato ka biang yangi kam biang tang kumne kumangilong ngidon kam ban mat yo kumnungin le ka baningkong ka bangakwa ban pasyat jingmut hang ne kalong day bandon ka jing trang day bandon ka jing trang day tang ka jing kwa kidon shibon kibakwa nganong yepi lok biet henry ka jing kwa bat ka jing trang kidon ka jing per ka jing trang ka dei ka jing kwa dik dik ka bakir soy na ka jing juleu jong ka donut bat ka badonru ka thong haka banga dei be ban yo ya kata ka banga trang kata ka dei ka jing trang kam dei ka jing kwa don shivon ki ba kwa ban ya sham badu jisu ndai kindiat ki ba ya sham badu namar ba ka dei tang ka jing kwa kamdan ke jingale shitam kamdan ke jingai ti kamdan ke jinglen lade kamdan ru ka thong ban poi shakata ka jinge shem badu chisu snautenat ban kin mau ya ka sam ka ba sauf ar ka khat ka beningkong ka nombar ka ba sauf ar dot ka beningkong ka jingruai ki khun jong ko ra ki beringdor ya ka jing kwa jongki ya ka jing trang jongki ban mat yo blai ka jingem ki ringdur yo keirang kumba utrang u keirang ya ki wa kumta ke min sim jonga ka trang ya me ablai u keirang hawo tenrang compare la don ki ne ki plang ki basnyam compare la ki don ki plang ki balung la ne ki balung ne ki ba itnat ki ba jirngam habau tenrang uren sit na lor jungki u yok de ki kejat umare shabadon kata ka ne ka wa bon yo di ya ka ban yo ban penca ya ka jing tenrang la dom yo mlong wat habanda yo habanda syam but anda habulala di bahaban dehun u keirang uhun kemensiam ka jingtrang yau blai ka dei ka bakum kata lada mangamangi ki khon jok balang ngidon ka jingtrang ban ya syam badu blai lada ngidon shisha ka jingtrang ban mat ya ka jingram ngidon ka jingtrang ban mat ya ka jingpenem ka jong blai nganong ye pi kilok biet hapdeng jongi badu blai don ka jingram hapdeng jonga jongi bat ublai don ke jing penem bat hang no habangi don hang ta don ke jing penem
Kabadon kam yang i kalong bingin terang. Baraga jing terang ngin ai tilut yala de. Ngin apen shitam yala de. Kabangi dai ban berat barok ngin berat. Kaban kita barok kibaka bangine syam badu blai jungi. Kabar bat kaba kaddo kalong. Ngidai ban yai bad uji su man kasngi. Dai ban yai bad uji su man kasngi. Omdan kano kalan. Kaba kam yarap bangin tip kamba yanure yano. Like na kabangi don hasenda markeliang. Ngala ban itu durkmat yanure yano nang ne. Henry ngamla ban tip benia ya kabari ke jing im jongki. Ki long kumno ki ya kendu ki syam kumno. Dei tang kita ki baya it ki baju ya let ki baju ya wan ki baju ya Krishan ki baya ya kendu na kapor sikapor ki ba sngotu ki ba itu iwe. Bad haga jo ka rukom u Kristen u bala ban mat ya ka jingham ya ka jingpenem u bala ban yu i yo belai u de uta ken u bayah bad u belai man la kasngi ka jingyat bad u belai man kasngi kamut ki ba kiarno na ka basneu ki ba bot ya ki jingai ki jong u belai ki ba pule ya ki jingai ki jong belai na ka ten ka jong belai bad ki pendon kam ya ka ha ka jingim kabaman kasni ke jongki. Kia keren badu blai haki klimat baro. Ki don hasenda jungu haki por baro. Bat ki tibha uei une ublai. Uenok ulayat badu blai. Ula pensngo bha ya ublai. Bat ula mat ya ka jingkirku na ublai. Ki khon jong blai ki ba yat badu man kasngi kin yo bania slok badu blai kin mat ya ka jingkerku umika utho haka kitab ka jung riu ka bapra ya ka ei ka bau blai kwa nangi ka ei ka bau blai kwa na me ko breu ba men le hok ba bat ban i ya ka jing isn ei bat ban yai le rit bat ublei jongme umong yai le rit wong yai le rit yai le rit kata de ke jingkwa ka jong ublei lada manga bat mangi haki klemat baro ngila ban yai le rit bat ublei jongi ka jingrem ka baken jablei ka jingpanem ka baken jablei kadon hangi kilok bihe. Para bengi bihe jonga ngim hakisngi jong ka jingwat yo blai. Ban naga benta ban yo blai ngi pen pau bangi kloi ban le ye ki ei paro. Ka balang ka kwa baki khon jong ka kinlong ki bawat yo blai ngam arta tiene kata. Kinong yalam jong ka balang ki angnot ban yui baki khon jong ka balang ki mat yo blai haka jingim jong ki ngam artatin ya kata henry ki nong yalam jongi ki nong sharai jong ka balang ki shapting ki ser men sem ba yo ki khon jong ka balang haka jing kwa ban wat ban sham ban yui yo blai kum shimno ya kalenti ka babakla kum shimno na ka jing perkhat ka babakla kaban penhiar dor ya ka buram blai bat ka ba pen bakla ya ka jing perkhat beriau ka khubor jong kane ka theological sunday kalong yesham badu blai ka theology ko mangau menne kamdai ka bangini pule syapang ublai lobie rai ka dei ka ba manga bat mangi ngin yesham marmet badu bat ngin mat yo blai ka jing im jongi ngalayat lengba ka jing pule theology ngaladei uwei ubaningkong bala song beding bala janwan pai na ka jing pule theology ka jing perkhat ka badan hanga hakapor bangalek pule kalong haka theological college kan don tangki ei ki bakin jaman siem kin don tangki jing ruai ki jing ro kin don tang ka jing khot ka hok ka jing shisha henry theological college ki khamshir hei ki jingele bunsha banaki wei kala penarta tien yang ha banong lada kane kadai kalenti kam don jingmut na kamata ka jing im jonga
Bar haki senam ki bangadon haki theological college habangala pendap ya ke jing pule ngaigo yo belai ula ai hanga ya kalat banganyo banyadon bentah bat ka theological college kat tu kanesnam kumwei na kinu hikai jongka ngaladon hapo GRTS mo klot kumuno hikai jongka bat ngala pek na ka yit khme jongunu hikai to por bat ka ka banga syam kalong ka theological college kam dei baka train yangi bangin tiblot ya ka sensyar balang ngin tiblot ya ka Bible barok away henry ningkong kalong ngirap ya ki bapule hagi theological college bakin experience ya ublay what happening ki jinge bat ki jingele ki badon haka college ba anda kilami na ka tu ga islam saindur kin long kinasar ki jong ublay ki ban yeng rang ba happening ki jingele bat ki jing hikai ba pen bakla ki lok bi ka jing khat jonga ki ko por kalong ngin ya syam ningkong yo blai kam dei shu ka por bangin perkat tang banong theological Sunday mano bandan na pedeng jungi ban lit pule kata ka dei si benta ngam khang ya ka bakum kata kam dei shu tang ka por bangin duai nagbenda ke college Henry kabadon kam nagbenda jonga ba jongi kalong yo ngiklet baka khubor jonga theological college kalong ban ya rap ya ki khon jonga balang ya syam nengkong marmet badu blai bat andang ila ya syam marmet badu blai kiai baro kila dan hake jing penyat ke jong blai ai bagane ke theological college theological Sunday ka bangidon ha kani kesngi kan ya rap yang abad yang ngi ban pet ya ki jing pet ki batmai kan ya rap yang ngi ban pos new ya ki jing pos new ki bangim ju pos new ban penlong ya ka balang jongi ka balang ka ba shem ka balang ka ba ublei jongi udan hapo jongka usyong bat upniat ya ka ngimpat dir ka por lok bi Henrik ka por kalolong kirki kam de shu kapor bangin shuhon tang kumne ku mangila julong andai kala de kapor ya nga ba diangi bangin ya phai ban yet ya la de bad ban pensyong dor ya la ka jong ka jingai baladangi bakla nang ne lok bi kan poi kapor bangin ma ya ka jing babe ha ka jing im ka jongi kadon ka jing ja hapo ka pastoret jonga ka ba dei bat kata ka jing babe dir por Hanong kendong jongi lok biye hakipor ke ba khamin shwa por bangadang rung sya ka pastoret Arhajar San ke ka ba ja ka long ba hangi kinong kendong ka sngi utrai shwa ban lek Sunday school ni ju ya sutrat ban lek shong kai ying parolok de bam na ying la jong lek shong kai hang tu kat bam par lek Sunday school but don we rang ba ubalek kai hakawi ka long yeng dalapoi hang ta ulap pakidang ya bam ja tikila ya terwa kiong bam jano ban ngimo MP ngam treong ngala de bam te ngala kadang nai shu bam se bam tang hindiat borok te bam tang hindiat mlele ani ngala kadang ide serpai po la kadang pal mlong shu ngan shu bam nu kwai piong shim sang kwai shong ta kita kila ya bam to jai ba phim tre te nong kumno mo ngin ya bam ngimo dang shong pi to ishim kwai tang ban peteng ita jing ekren ikeli kenyo ani kata ke jing terwa bamja kumta ya yo jinta pelayu ka bare terwa kata-kata kita ying ki ong dondok skei ani ni ba tum long shu nong kendong jongi ki por menshwa te mo dang hagini ki sngi te kim long shu kumta ki por menshwa te kimrat klau ki dang ya yo ta Mars nong dok skei ka de ka dok ko bum chuyo la so puak lem ndrei ban ong to ai rum sunut bat i ong hapo men sim lejong ban sa chi sin second rat imut ban ong trai kran hai tu trai ying bakin ong sa chi sin bangan bam ban sa chi sin second rat ndrei ki trai ying ki klem ong shu du ko bam dok skei Kei ka mga mut banong lokbet lada kani ka por bat kaya ka badang biang ngimpai siya ublay ngimyo ya ka experience badu blay lada kanpoy ka por lokbet ngimis ya ka timing ka jongi
ngin babe ha ka jing im ka jongi ka jing khot jonga yalade ning kong bat yang ilang ha ka por kalong to ngin yang rang ba to ngin wat yo belai om leng ba ki breu om leng ba ki be ki jaga hangne ha ka balang ka bangidon ha ki jingkit khle ka ba ka balang ka labin shat hangi bat ngin experience yo belai jongi ngin wat yo da ka jing trang bat ngin yaj ru badu man kasngi bat ka bami nang ne na ka jing experience yo belai kalong ka jing terku ka jing kemen bat ka jing kemen ublei na ka mata ka burom jung amen Dong yang ngu ublei akan dia kena opais ni. Ngiyo banyak soalnya kubur, kubur korol yang bau syakri ujung u. Kubai pasal rekod ini, kemudian kesengi kau kerpang. Mengedeman mat, bantip mat skoto. Yang tadi kai teologi kebai sisa. Bakata kalau mengin mat marmet, mat mengin yesem, mat experience yu Jisu, hakajim kijongi. Bandang lemar pat yu Jisu ngin syakri tang uhi bat ya kabalang ke jong u blen ko kui pasab ai ne ka khubor ble un nang pen kam shui phi hakipor ki ban sawan blen lami phi ka jing syakri ka jong phi ka bakia kong weng no yalam jong kari bhoi sinat ka jong phi ko blen ko khu ya i koremi jong phi ban rengkat akan dikapor belawan sandra ni pi, kau beli kon kiri ke jong pi, bagi yang kesem jong pi ruhi berokoi, tinggal pois ke bawah jangan ke jeseng, ini senang ini rai, kejeng rai ke bawah arspa sanpuar, arspa sanpuar, hadian kenika jeng rai, mansuhan kerpar pad ya Reverend Dewan Ger Dahar, ini pastor yang KJP Snot mingi dan rengkat pad ngi. Ini sebab pelaj pada ini dah kajing kerku benwai. Anong penim try kajing ot ngan lek yalap nam jong be. Ngau nong pop klot bamatla terpendap keketin bane. Atrai Jisu lembat syakri klot toke. Cikyo arspa sanpuar. Anong pinim try ka jingon ngalet yalam nam jong mi ngalet yalam nam jong mi ngaunong mop rod ba matla tu pendep kastin bane tu pendam kaktin bane atra Jisu lembat syatri klot tuke lembat syatri klot tuke Kumbakshe hau Petros bulam ning kong nong penem bulam ning kong nong penem bang ngau ba me don rengkat hangaru ai bor men sem hangaru ai bor men sem atrai Jisu lembat syakri klot tuke lembat syakri klot tuke bangan yalapnya ka
ai ngàn snow ca bor jong kang ai ngàn snow ca bor jong ka ba ki brikin shem jing ken do pe umen simbok hangang pe umen simbok hangang atrai Jesu atrai Jesu lembat syakri lot Tuhan lembat syakri lot Tuhan ai bangan nyalap nong pedim bukhot menta ki bapom bukhot menta ki bapom bakin ngek ha ukin kogu yom hadu jong ding kin ngom yo hadu jong ding kin ngom atrai Jesu atrai Jesu lembat syakri lot Tuhan lembat syakri lot Tuhan Tuhin penwai. Isuban penpau ke jing skungu ke bakrau na ke benda jumi ablay. Mela ai ke por ke bakodor ke bangin yo ban syakri ame. Kerpang khamtam ban yo sngo ya ke kubor ke tin ke jong me. Lamba ke shentur ke jong syakri u jong me. Tribe in kani ke por ke bakodor. Lengba ju ke sngi ke bakerpang. Kami melawan rah hangi kain ko kenran. Banyos ngau ya kasur ka jongmi. Kabadon ya kaban pentamai bo ya ka jingem mensim ka jongi. Kabangin ang la ya kaban syakri kambahai mi bagi sigi por. Jo ka jim ka jingai nanti ka jongi. Iduai kerpang yo syakri jongmi. Nang don ka lembat u ki jakat rai ki jo ki kam ki bendam. Kam tam ban plai ko kubor ka ketin ka jongmi. Bat kerpang ru ya ka balang ka jong mi hang mi ya rap ya ka ba kadang la ka ko kunrat ban trei ya ka jing trei kam na ka banta ban pen priang ka ka gospel ka jong mi haki babun ke jaka hapo pudu sam jong ka riba it ka jongi bat shabar kum jo kar khoi ka banta baro ki bangli yo ka ban pandap nge bangi kermen skam ki long ki ba priang hon ha mat jong mi ba ka ban penwai no ka jing shikri ka jongi Tuai baga jingi ka jong Jesu Christ bau tuai ka jingi ba ka jong blay ku ba baga jingi slok ka jong min sem ba khoi kini ki balong lai way blay kin pachat bor ki patmai bor ka jim ka jongi nang ba ju ka sngi bat ki siki bor ju ka jim ka jingi hai nanti ka jongi na do menta bistu ki bom chukut ro hala karta amen